Kani degradation Meghalaya bat ngipeng sobhai pi barok shikatup kubor menta ka janmit. Shaban paj ki kubor ke babnya ni pechwai ke mat bakongsan. Kintu ka KHEDC banya merjing mut shwa ban pentre kam ya ka Meghalaya State Investment Promotion Act. Bermenak kertong ke Kongres cakap KHEDC bat JHADC. Kinbau buram ka Khasi Hills Autonomous District Council ke MDC balak Latma. Bat katong ka BJP lingba ka One Nation One Election kalong manwengi kiseng riulung ong ubensen pala. Ki kubor ki babanya. Ke Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC mentarasngi kala menjur ya karai ban kentu ya ka sarkar jela ban wat iki jingmut ban yakren bat kitu ki badon benta shua ban pentrekam ya ka Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act araja phosau kani ka an kan ailat ya ka Invest Meghalaya Authority ban thiet jaka bat IY ya ka shakinong bay tingka shimen u Chief Executive Member ka KHEDC uba penyat sing siem ula banjur da ka rukam bat khendau jong ki Khasi kepala sensha di kidor bar shnong kidor bar raj bat kidor bar hima ka penek pensa ya ki jinglong tenrai jong ka imlang salang jong ka jai penriu Khasi ula banjur ya ka benta bakongsan jong ka KHEDC ha ka ban yada ya ka ni ka rukam trekam kumbala btha hapok ka kernet banriu jong ka riti sensha kari India kan don kan report ke batikna banyak yang ini ni hak berkembang ide berkembang yang government kemudian yang state government report yang central government tu lada tiwan banwara anu projection ni kan hidup masyarakat kami melak banyak pen hidup ke ini kita batnan ni satu jo kumbala aibo lingba ka subsidy kumbala aibo lingba ka kini ki act bokher jo state government sarkar jela le jo ka Khasi Hills Autonomous District Council ni sudah hiba yada Meghalaya Pradesh Congress Committee kala penmla ya katup kerteng beningkong jong khat wengut ki kertong na rilom jantia bat khat sangut na rilom Khasi Hills na benta kisan popratli ki constituency ha KHEDC bat JHEDC uba pala ula panjur baka Congress kala penkre bha na ka benta ka election ha kejuk ka pol apen pau ke jingkermen scam baki kertong jong ka seng bamenta kilong ki balanang la start bat ki bas scam ka nongrim da ka bakedau baka jingdon ki brio bawan rung dekot ka Congress kalong ba idon jingkermen naka san papratli kisit Khasi ban jantia lasha ingin penpena chwa kumba chipona jantia hills but khat san na Khasi Hills na klem boy perkhat daya boy pej ke jingwan jong ki bru ke jing penesno jong ki nongkit kam ke jing penesno jong ki candidate cha kongres nga iba ka biang bha klem arzatin ba ka kongres kande ke parti ka ban le bhat tam lene ban bahal le bhadu no borok ini ki parti ki bandon ke Khasi Hills Autonomous District Council negasngi kalakin mau burom ya laingut ki MDC belaklat no ba latip langkar kongor ba Hadrian Lingdo ba DP yang jo hagasngi sedang jong kedor bar tlang ke KHEDC habaya shimenta hagajing kren man ken mau burom kito ki belaklat no ne ka obituary reference u Chief Executive Member ka KHEDC ba penyat sing siem ulo ong ba ka jingklat no jong kini ki laingut ki nong yalam ka long ka jingdo nong ka bakraw ka council habaya shimenta lang unong yalam ka liang persha uba Tito Starwell Khan ulo ong ba uba khar kongor uba long ru usi ambarim ulong ubri uba tebet bha ki babon ki liang bat unong yalam uba don ka ngau kya halor ka bha ka miat jong ki brio ka constituency jong o lene parti hata ka ye te kren ka chaka bede bati ba islam ka komor ki bani jepati ki ba dalam way ki senior member jong ki ye mai la job election but so ini kuat kiba umi o ramba lagi syadir kita dalam job jadi election and see umi independent
Ke Kongres ke lapan pau ya ke jing bom sengohun halor ke jing terwa ban pelong ya barok ke election ha ke juk ke por ha ke lengkari. Da ke ba kedau ba ke long tang ke jing persyang ban pentelot iki seng riu lum. U Presiden Ulo Ongru ba ke tong jong ke BJP halor ke One Nation One Election ke long ban weng iki seng riu lum. Ulo Ongru ba ke Kongres kam pediang ya ke ne ke jing ai jingmut naba ke jing penyat kam pai ba kadai ban kentop ya ke jing ya trilang kumju ban burom ya ke mon jong ki pai ba. Ang asal tu ba kejengmut jong ke BJP kedepan penduk jait ya kini ki regional party. Habadan One Nation Election temut kamtam ke MP, MLA, bat ki council ki depan don ke juk ke singi ke juk ke por. Ni neliang parti kongres ngim sioi hamre. Hage demokrasi ngim depan suppress you know. Ngim depan persyang ban penduk jait you know. Kinong ilam ke Kongres nen kesngi kila penbenai ke kerteng jok ba Jonathan Siem kum ukir tong kaseng ban ya aireng ha ke election MDC banwan. Uni usam larang ba bela pendep ya ke jingpuli master's degree ha ke business administration unya kun ya ke election KHEDC na seorang kam MDC constituency. Kepala penbet banlong ha ke arpawai tarik rempang araja rapausan. Ha ke wai kaliang ke Meghalaya Pradesh Congress Committee kala pelat ya ke tup kerteng baningkong jongki kertong na benta khat santeli ki constituency MDC ha KHEDC bat khat wai teli ki wai pat na ka benta ke election JHEDC. So my objective is as a youth, because as we have seen in the entire state in Meghalaya, in the entire India, we can say 65% of the youth population are under the 35 age. So now it's a time for the youth to come forward to take part in politics. So sometimes some people say that politics is a dirty game, but we should understand this. Politics is not a dirty game. It's a game for, it is a place that we can make policy. Kashnong mula meliang ha East Giant Hills District sa Shisien kalapen inam ikijing pen itanat light palapen kreat nak benta ke Christmas ke MLA ke sutnga saipung ke kong Santa Mary Shela kalaple ke kelabah Rio jong kani ke program pen itanat light bayadai bat ke Christmas haringkat ke jingdon lang jong kiwei kani ke senjam kalalong ke basaiso ha ke bakala kringi kinong wan jengok kai ha ke por syuti Christmas na do usnam arajar khat khandai ha ke wei kaliang ke bala senyang shikat day ban kentiu ki kam jengok kai pertai ha pok kathai mentau usnam ki program Christmas kinlong man ke janmet naduk ke khat pratarik unok pra haduk ke lai tarik ukelalengkon arajar pausan lalor kiwei ke jing pen bernia ke bala pen kreat na benta barok kinong isim benta halaki jong kirta. UMLA ke Omroy ba daman bat lamare hinin gesngi ulah play ke auditorium ke bala shna thamai bat bala penbit penbiang jong ke Omroy Presbyterian Secondary School ke jinglot habaya day bat ke jing shna yakani ke auditorium kala kot palat sau phaulak bat nakani Sun Point kendai san lak lamang lingba ke Chief Minister Special Development Fund. Haba kren ha ke jing yalang UMLA ula batai halor ke jing pelut bat banjur halor ke jing don kam jong kani ke jaka ke balong kum ke jing kerku bat ke jing mentoy na benta ki kena pule bat ki bor penyat school. Kan persang kan ibori putih bedan pokok seluk ibu ibor bedan kan pembit ya kani ke school ke jong putih bongkang kani ke school ke jong putih ande ni yele kan pembit yang baru di school ke bedan pokok kani ke umrah konstitusi ke jing ke jong ma nama ke school ke dia ke wei ke bedan kam adi ibor bisi komentar. Ke Umroy Sub Center ke bala trekam nadu usnem khat khandai spanya pusau kala rakhi ke lingkho snem ke basan pau jongka ha ke ban penbiang ikilat ai jing sumar syakipai ba hapok kathan ya kani ke program la penlong hnen gesngi hamadan ya lek kai ha Umroy haba ai jing keden kum ukong san UMLA ke Umroy ba daman bat lamare ula penpau ke jing sngongu halor ke jing trekam ke bapaka jongkani ke Sub Center bat ke jing mentoy ki ba kraw ki ba kalawanra syakipai ba ha ke liang kilat jing sumar. Ula penting kenaru syikipai ba basyan on sa kentiu kerdan yakan ke Sub Center syaka Primary Health Center. Start ke bala train hak kerpat ya ke minister ya ke mem amperin bato madam Sobha wat kilat kilenti
Wan tiglar kelenti, selut ibut istat karbon ibut ibor jongpi, ban penkiu kerdan no ye kaneka sub health center, naga sub health center saga PHC. Namar kumbalai ye keren latip, bagane kaneka area umro jongi kat population kalajan kot sado saga kendai hajar tam saga 10,000 duna. Kumshi benta jong ka jinglek kwen Christmas pat senam thamai ka HANM Western Reboy hinin gasngi kala sam hado at haulai song ki jan sa chekilong yeng baduna ka yo ka kon hador bar hall jong kasnong mouse ke them harengkat ka jingdon lang kinong yalam snong bat kiwe ki dukot jong kaseng haba ajing kren hakani ka program uba sumar lang lingdo president kaseng ulo ong ba kaseng ka thmu ban ai ka tu kat ni ki jing kershan shakito ki bamat jing e watla ilong tang ijing ai iberit henry ka badon jing monมันไอสุภาพที่เราลงกับบริษัทกับยังสุภาพดักจิงค์มันบ่าวเบลไตรกันดอนกุมดอนดังการพี่หากิงเซนกับจุพี่ Kanong Po Region Auto Owners and Drivers Association kala play pat ba yak office trekam bapura jongka mentara sengi haplau jongka office UDTO hanong po yakani ka office la play pat ba do ba Meral Bonds MLA kanong po kumshi benta jongka ni ka program la pelong ya ka jing ot cake ban rakhe ya ka ayom Christmas usnem thamai uban wan bat ka jing job ban thao ya ka office ka bakirpang na ka benta ka seng kani ka peni ya ka sinjam ka bakongsan ban kenti ka bahakamiat bat ka roi ka par jong kitrai auto rickshaw bat kinong nya kali hakani ka than association jing e kidan jing we kidan neng snow alimot one number snow kita ya kanti gabade keren ye gabade le e ko ha train la top le kamera Karibhoy Youth Federation Western Zone negasngi kala ajing rap iwe ilanot plu yeng i primary thangkhiu hakasnong so kerbam daga basam ya kitin bat ukhaw kani ka kam le isin e kala wan hadin ka wei ka jingja plu ding ka bala ja hakaski sat jan ka bala dam ka bala bam do ya ka wei ka yeng sa ka bala bu jing e shikat de e ya ka te kalong yeng hakani ka jingle jingo u president ka RBYF Western Zone Urishan Nong 3 Ulapan pau ya ka jing sngo kia halor ka jing bamdon ka tanat pelip ding ha ka thany Western Reboy ka bala bu jing e bat ai jing arap hakum kini ki jing ja ula kentu UMLA bat ka sarkar banwan ra ya ka fire service station ha patar khma ban pentikna ha ka jing shim kia ka bakloi ha ki bakum kini ki jing ja bakir ke hadin habot Umta nakaliang jongi ka Reboy Youth Federation Western Zone ngimla klem dapan pau lani banbu ya ka jingdawa ka jukupor hagbay day but ka fire service department ba finsim kya namar ba kani ka jing kerpat ba ka jing bu bandawa ya kata ka fire service station kalayat menta lakumba sipo bat kasantli kisnem kilayat henry hadu menta ngimpat syam layoi ya kita kikam bakun urlong no mentai ne pe ka jinglong jiman ka sumneng hatura ka jing khriat ka long khat sau degree celsius ka jing shet ka long 8.9 degree celsius ka jing sngam khau hau ka long nyau phusan na ka shispa ka sumneng kala ban rang ha ki babun ki jaka haba phai pat shanong ba shlong ka jing khriat ka long 9 degree celsius ka jing shet pat ka long 8 degree celsius ka jing sngam khau hau ka long san phokhandai na ka shispa ka sumneng kala ban rang ha ki babun ki jaka kat bah jawai pat ka jing khriat ka long 9 degree celsius pat ka jing shet ka long 8 degree celsius ka jing sngam ka hau ka long san po prana ka shispa ka sumineng kala ban rang ki babon ki jaka shoban poish ka bakut jong ka thup ko bon ni pe byang sa shi se ni ki mat ba kongsan Kintu ka KHEDC banya merjing mot shuwa ban pentrai kam ya ka Meghalaya State Investment Promotion Act Benar kertong ke Kongres cakap KHEDC bat JHADC. Kenmau
program ke Khasi Hills Autonomous District Council ki MDC bala khalat no. Bat ka thong ka BGP ling ba ka One Nation One Election ka long ban wengi ki seng riu lum ong Vincent para. Te parlok ka tung la poisho bakut jong ka thup ku bo jong i mata ka janmet hadu bangine syam biang mat phila shai ka sngi ku blei phi baro. Viewers, welcome to